खूब ले परलप निंग ngapriang sobhai phi hagane ka YouTube channel jonga ngau professor Lakhon Kama kortong shimet magi ong independent candidate naka Shillong MP constituency mata kasngi ka ban batai kham bnia ba ka e kanong rim banga yeng hakani ka banga shimya kane ka senjam bania khonya kane ka election kumbu independent candidate ngatep phi feelingo ba kumno kasan mi gade kerteng hane nga kawan panpal ba amde e banga rai kerke lane nga shu khema step nga ngo mata kasingani election hane kajing pan kre kalaya la bun mon snem hare nga kram pat sngo biang ka por shwaya kane mangani khonya ka election hare hakani ka kanti nga sothu wala de ga por ka ba biang e mangani harmadan bangan batai ke e kanong rim mga ye ngan pihak lai benta ke e ka kam bangamut menle ha kani de ka video ka ba ningkong e ngathrai pilaju yo sngo ngala ju batai ru ha ki channel ma ngadan da ka website la jong kata ka de www.lakhonkama.com lakhonkama.com lagi dak parit hangta pinyo i kay ka mission jonga kay ka vision jonga kay ka qualification jonga kumu ningkong e nga habatay bangade no hikay jong ka school ba niyo nga hikay ka biochemistry nga la arpo arsnem nga la hikay kumu no hikay nga nagsasa kuma arpo snem mga hikay nga batay kanang kani mde ba pinso tho bakla ba yon ese pimod professor kuma unang watkam lingba kani ka jing hermadan lingba ka politics ikwaban watkam wajam nga kwaban ong ba nga ngala biang e hare nga suthu wala de ka por ngan hermadan mangan ai ka jing syakri yeki pai ba hakar kom bade nomor ngalayo nadong sedong ka jing don kam jonga nagane ka khando jongi nagane ka ri jongi ka e je handai kawan ka jing berkhat jonga hatola de na em ka por mangarungan pen pai ke ngala ban le naman ta ki jit beri jongi de hakta ka nongrim ngala rai bangan her sendon hamadan hakane ka thma ban le politics ngan yeng kumu kertong shimet namar ngangech skamba kumu independent candidate kumu kertong shimet ngala ban syakri namar longkat bolong ni pha betang WMP ula bande nagano ko party lene la bande u kertong ba shimet hanai ni pha betang WMP ni don kam ban pha WMP ba biang e ban pensawai ya ka jing don kam jongi hapok ka parlimen jong ka ri jongi ni don kam e ban pha ubre bala biang en rong sedang kumangala ong lai pentangan pensutho iki paj ba bakin ay ka jing shane anga kamaning ko ngai ka di ba kay ka ba penlong nga bangan hermadan hakane ka kenti ban kunya ne ka lok sabha election katsa bungi pai parlok ya kata pi num len nga thai pi ru pila suthu pila ji ba katsa bungi pai kham tam pa ki khasi hil jante zanari boy district ni dan nyotli district ka East Khasi Hills ka West Khasi Hills ka South West Khasi Hills ka Eastern West Khasi Hills East Jante Hills West Jante Hills wa kari boy district ni nyotli district ni dan namangi pha tang we MP nyu iba ki jing duna palat ki ngamong ki leaders di bon hare ki snar kya mniong bangila ban phai ki kumkin nuksa jong kinong mi khwa ki babyang e nim don shu ngakan ma ki por barem namar ngathrai kham kini bai kham he karata baninga kinso sutho ba ni haka jalla jongi la judon ki kerteng bangi tibha kham tam kumu Martin Narayan Majao bangi tibha ba de ubri wa ai ni gane ka Meghalaya Transfer of Land Regulation Act 1971 nata ngidan so ba bibilindo ngila judon kumu Professor G.G. Swell ban ngidan ru kumu kertong kumu stalwart ni omo ubri uba labiang international kumu Professor Barrister Pakem hanre lekne kini menta pade katsa bungi pai ninyu iba undon shu ukhasi abang khasi kutublang bar khoi ngalawan ong khasi jente khasi penarkat banga barka kakat ba fisngo ya hap hanre kata kamde ka issue ka behe hanre niu iba ki jong nong mi khwa jongi ki bon hanre ki
kini kibas kibab biang nonong sedang kum kini ba ngal ajar kerteng ngimyo asyu tamu don ka kerja ka jing duna haka politics let's say jing duna ki ang akten parang ka vacuum ka vacuum habo ka politics ba ngimyo ubrio na kini ki than jongi ban wan sisa kum tau leader bangila ban khmi lanti laningila ban bod ya kan nuksa jongi de hakata di ba ngasngo ko ba ladai ka por bangin pendap ya kan ka jaka ka ba thali ka wala don kum ka vacuum ka wala don lingba ka jing hiad ngamong e banga de ustar wa namnga le badang susdang ka politics ngamla banong ba ngamtip nang ne sakhamat kan jayu ngamtip nang ne sans nem sports ne khasas nem kan jayu hanrei kadon ka jing thanrang but sngoru bala ban le ka kambha namantaki jet ban riu jungi namantaka jela jungi nomor ka jela jungi li shaka kabaret hanrei niu iba ngimyo ka development kumba de benyo kata de ka benta ka beningkong ba balai ngakwa ban hermadan ban long ban join ka active politics ban ya khon ka election sedang daga ka election MP ka banwan menta ka baar kalong ngakwa ban long ka surjung ipai ba hapok ka parliament namar phi kumbangala ong nar sedang ong ni pha be uwe MP ni don kamban pha ba briu ba biang nadong sadang ka jingnang 6 star habdon ka jing snoi ki pai bar habdon ba ude bentip ya ka an ya ka kanun de bentip ude bendon tu ba briu bala syempang takadau ngakwa bagi pai bakin aya ka jing shania hanga kum u kertong shimet ba kin ngan pensawa ya ka surjoki pensra ya ka jing angno joki shaka parliament nama ngimtip mentale hakane ka sarkar pedeng ba wara ki bonje ki an ngimtip ki an ayukin wara ban wara ka jing yang ni kum ki pai baret hakini ki rilom khasi janta jengi ni don kamben danu breu bala benda ya ka hok jengi khamtam kum ki pai baret namar longkat bola ni habia khun ni habia da ni hapun suthu ba ni long ki pai baret ni yangi ni lakte la khom da ka constitution jengi lada ki provisions ki bala don ki kendon ki bala don hapo ka constitution ka da yangi ka riti dustur jangi ka khtin ka thli jangi ka chaka ka puta ter lada ka don kan tak ai hapo ka shidul bada yangi umdai ba ka sarkar dan persyang ban tukla de kata nawar ka jing don jungi hapo ka rin diaru de kata ka jing suthu ba ni don ka constitution bada ya ka hok jangi kumki pai barit kumki reulum khasi jentiawat sobai tikini ki nyot li ki district ni don ngi sothu ba ni don kam wei breu ban pha bala ban isya ban ya ye therjing mot ban ya merjing mot hangte hapo ka parliament lana don kuno ka jingma namar khamtam hi ande ye ba ngam tang manga ba la lani tang uta bala lani tang ita bala ngamong ya kata hanrei ni ai la di ki pai ba jet mafi yano pi ibet ban pha shaka parliament namar pi hap pha uwe la bende na kuno ka parti lane ude kertong simen tamot pi hap pe ngai nga phim long ban haga jing smo jonga phim de ben pe ya ka parti handai pi hap pe ya yo bure namar ni pha be tang uwe bertara ngamdon ka jing shapting nga ya kata ngala pe la bud ki interview ngala le nga ong ya ka jo ngamdon ka jing salya lane ka jing shapting namar ba nga hap yeng halaki kijat lana nga yeng pumu kertong simen lada ngale lada ka job lada ki pai ba ki penjob yang aru ha parliament nan yeng marwe namanta ka hak namanta ki jing dawa jong phi kum ki pai ba jong ki ni ki nyot ni ki district ta ka ngam salia ngam don ka jing shapting namar ngangai ba lada phi ai ka jing kershan ngande wei bala banda ya phi hapo ka parliament mde tang kata namar borosi kata laya ina yui ngangai skema ki pai ba ki suthu wai ka haba ka sarkar ki ala de ni ban perlu election man ka sansnem lane ka perlu ka sarkar ka perlu election ka election commission ka perlu ka election man ka sansnem ka jingmot ka dei ba lada niyo ubre ubambia let's say pilai ladi shitam artam laitam hamre lada niyo iba ka development kamdan karoi ka par kamdan ka state ka sabe kumjo kumangilong munsha hande hakne ka juk haunu snem harja rapsaw nimla ban shongsa kumde ngapan maya kata namar kani de ka wei ka snem ka bangi la ban rai kut ba ngi kwa be ka status ko kum ngai sedong tamut long beng kumjo ni ngi kwa ban shna ya ka meghalia ka bathamai namar ngangai skembala de ka por bangin shna ya ka meghalia bathamai
ai kan sedang nagani ka election arjar apsal wa pin jadi gibre lengan ong ngak terwa ya lade kumu kertok simbek wangan de uta unong ya la hapok ka state ban ngan ra ka surjong ki pai ba syaka parliament ka don kam ha kata pai ba ngakwa tang ngajing senya ngamna salia ki parti nomor ka syang ha ka jing sanya jong pai ba lada ka jing kershan jong ki parti kam don ngam sngo harai ngadon kam ka jing kershan jong ki ba bon balang ki pai ba nomor haka demokrasi ka syang bai haka kti jong pai ba lada upai ba umon ulaban pha yano yanoro hanrei un pha yano ka syang ba ngin pha yo bre uba biang haka parliament kata dai ka we ka ba kamat ka ba ar bang ba baleng don kap ban pha do bre uba trem hapo ka parliament ka balai ngadon ke jing ko nomor pi haka jinglong MP hai lada don ki winter session don ki autumn session lan don ki summer session ki don be hapo parliament let's say ki MP barasa jit hari bon sen pada haba ngim don ban le satai pada hab don ni hapo ka jalal de hapo ka jalal jong la jong in yu ka de ban le ka kam bagi de ban le ka vision jong ka mission jong ngadon da ka mission naman ta kam khalia lara pilet hagta ka website jong ka www.lakhonkama.com pinso yu ngala patai bnia ba da ka tin pareng bat ka tin khasi ngala patai bnia ba ka vision jong wat ka mission jong ki kam bang laju le kum program coordinator jong ka NSS ni hu nado arajar khatlai hado arajar khat khandai nglaju Pnisna ki footpath, laju sna ki surak, lada pnisna ki jaka apkali, ki jaka sejan, ngalada pnisna ki uniform, ladon ki diki palat sankhotli ki snong ngilada ai ka solar street light, bat ter light project ki program ngilale. Hanrei kata ka debet tangka trailer ngau. Ngakwa man penia fi ka film ka bapura. Namar lada ki ai ladenga. Ngadon ka jintan rang mangala ban le ke kam ba phi kum ki pai ba phila thanrang pro si kata phila kwa ba dan di bandan kata ka development hangi ni ang habang ang development ka wan ning kong ni ang ke development ka mut ayu hang ne habang i pe hoi ka development ka da pi pe ka moto jang ba ngala bu ka website jang ngala tho ba ka inclusive growth tamut ngantre namanta ka roy ka pa jong barokhat ki banahar po ka jela magila kham tam hagi ni ki nyotli ki district namar kila lana ki jadi nga kumu candidate jongki lana ki jadi nga kumu MP jongki kata ka de kawai hanrei habangi ong ka development ka bon bhaki tna jongka ka bah khamat do banga bo ka de ka education lana ki ong ka pule puthi lalang ipe je ka pule puthi ngi pe kat wai nang ya kapor kadang hiar kham tam haki primary school middle school ngi bon ki drop out tamut ki ba steng samai ya ka jing pule jong ki ngim tip ke ga daw let's say ka don ka jing dawa na ying namar la ki wan na ka ying ka ba kham jin jar ka ying ba kham dum bon sen ki khna bal school kimla ban don ba ha class let's say ki ha ya le tre balla bon sen ngi ba ki steng samai ki la no ya kan jing pule haba ki ka jing pule jong ki steng samai ba de ka khata ba ya ki ba kumno ki nya shakmat haka jingem jongki nawar ni ngek ba lada ni kwa ban thaw ya ka lawai jongki khna jongi khamtam ni khna sama jongi ni don kame ki ban ai ka jing start ka ba biang hoi ngim ong ka higher education nama da pipa ki university kum ngi po ni hu lene ki university badon lene ki college ki badon ki kham biang hanrei dangi pet bare khamtam si ki thain nong kondong ka pule puthi ka dang duna tamun ngi hap perkhat de kumwe hoi hakane ke NDP lese kan warra ka jing muci perkhat de kumwe kumno ban pan bha shu ya kan ka pule puthi jung ya po ka state jung hanrei ni don kam ban kumba ong hakin parang ki ong hap revisit ka policy jung ban pen vakum nong in kring ban in penne pasai ki khna hapo ki class jung nomor bon se lese ki lashim admission hanrei abakim la ban se ka fees lene lese haka jing dawa na yeng lese baki ki don kamman kershane ge yeng jugi haki rata ki badang ren umban se bopli ki khna jungi ki dono ya ka primary education lene ki dono ya ka middle education badon kamha namar ngitep klam da nong ka jing nang jing start ka lawai jong ki ka de ka madung
kata de kawai bangapu khmat kham pa banga de no hikai ngabu hak khmat ba ka jipule puthi ka de be hak khmat do kumu kertong shimet banga yeng hakani ga election MP kaba ar banga ban kade ka healthcare system mi ong ka kwat ka khya nawar niwi bon sen ni kran kham tam hagi thain nong konong peki PHC jongi la ne ke si jongi ki jing dawa ki babol hai ka sarkar ka persang tam wale se kimla penbiang hakar kom bade namar bon sen ngim don ki specialist kham tam la de ki por ba khamlong jinjar por ba armed la ne hap kha khon bon sen ni ka don ka infant mortality rate ka ba kham he la ne ka maternal mortality rate tamot ka jing khlab no ki kmi haba hakapor ba kha khon namar ngimdon le se ki gaine ba biang ngimdon ki specialist ba biang hakini ki PSC ba si jongi lada der kapor banwan na ki thai nong knong lingba ka jing ya ba jing shong kali siganta arganta lai ganta ka banda poi hasilong le se bun sen se ja ki ba jing ja ki ba susi ka wara ya ka jingma ya ikme ka hangju kapor ka wara jingma iki khulung bapat kha pakana don kam habangin pen klan ya ka PHC jongi ngin pen klan ki CHC jongi takada ngabu hakmat kumma bo ya ka education ngabu lang ya ka kaneka kwat ka khiaru hakmat do bangin don kam ban revamp lane ban restructure ya kaneka healthcare system jongi namar lanangi ne kumjo kam long namar ka thut yani khamtam lada ki nong ki don siki chaka ban chingai na kasor ki e pha ban shem ya kata kabalai banga sim kum ka mission janga ka deiba kumnong in yo kam yo jam ki khna samla jongi hi bun sen ngite ngala thoro haka website janga pesoi ka jing kan at ka jing huri hura ka mi namar ki khna samla jongi kim yo kam lada ki khna samla jongi ki yo kam bapiang tamot ka jing huri hura ro ka duna namar haba duna ki kam bun bonong sim hap ni don me kata ka jing ya khni ka bajur tengkhan bi purpose digi 4000 mot ki candidate kini la kumno takara ngabu ba ka jing yo kam yo jam jang ki khna samla jungi kan dehi ka wai ni ki mat ki ba kongsan banga de ban sim kya hoi habangi pe ya ka employment mangi kran mangi ka jing yo kam jing jam jang ki khna jungi ka ba ningkong ka de ka kam sarkar ka de hapo jilla jungi hapo ki state ko ka sarkar jong ka state jongi lane hakini ki office jong ka central government banon hapo kum ka nihu kum ka NIT kum ka nigrim smater nga ka jing dawa jonga negini ki central government office banon hapo ka jilla jongi khamtam kum ka nihu lane ka NIT lane ka nigrim smater ba ka group B but group C post barak Deben yo abet ki locals lane ki Meghalaya mo ki nong Meghalaya namar kat coba bile cha Assam ki group A B but group C yo kamlot ki Assamese da bile cha Bengal kin de ki Bengali da le cha Orissa kin le ki Udia da bile cha Andhra kin de ki Telugu da bile cha Tamil Nadu kin de ki Tamil le cha Kerala kin long ki nong sa hapo Kerala kumjo chapo Karnataka but UP Bihar Rajasthan MP katamot ba namar kini ki clerical post kamde ki post ki bahe ki bon ki jelle ki brujungi ki bala ban shimye kene ka ni don kam ban pan sngo ye gine ki nong elam jong gine ki institute badan hapo ka jala Meghalaya ba long kan bolang ki group B but group C post happen dap by diki local but ki traditional time muluk jong ka Meghalaya hoi buat ka group A runga lada don ki beri ki batbit na pedeng jungi ni depan ailat ye ki namar ki beri jungi lada ki miok kam shene ki leche hoi lada don sisa khamtam haka liang ka hika thungno hika lengi don kam nama ka haka group A ni yu iba lada don sisa bala tre be no hika bawan nang nong duru namar ni don kam lada ngi yo no hika ba bha ni yo no hika ba biang ka jingnang jing start ka kiyo hapo ka university jungi Hanrai lada ujongi ulong khatpra utabawan na ba lese ulong arpho nga thai dang la ne khatpra jongi tabot duna
R% 1% dang haga jing nang jing start la neki publication neki project kan padon hanrei lada don ki jongi ki bobiang nado musya nado ki porjong prosomiri parbai lamang waisas la pon ni hurungi lada dawa ya ka jo hiber parbadon ni prosodan dan ru layong ya ta ka jo hiba lada don ki jongi ki bobiang Deven yo ngisusi ba hakane ka interview bala adep manakane tangking niat ngod agin hai ka jongi ki ba yo rong hapo kan niu naki let's say phapongod let's say duna ya ka shipongod u khasi habang ang khasi ngamud khasi pana bade be hapo ka hapo ini ki bri ki nyotrap jongi hapo ini ki khoj ki khanriam ki pana ki phoi ki war ki mara ter Undon pelat ya ka prangut lenet nyongon kan ong ki ba yo kam hapo niu naki prapo teli ki pos bala thong yo kam tang hindian ngot bos kongsi MD ba lese kidon ki bri ki batre namang ui kitu ki noi ka bala sha thong ki bawa na baru mde ki noi ka ki batre me hado kata hanrei haba nimdon kata ka jing ya keren yo vice chancellor ba yalam ya ka university ba phideban ailat ki khna jongi deban ailat ki nahi ka jongi na ki college jongi ba ki nyo kam hapo nihu number kila trim bala kila biang norong sedap hanrei let's say don ke halan dan nimtem kim yo lat ben yo kam hapo kan nihu nga kumu candidate jongpi kumu kertong shimen jongpi nga shim khyawa ya kane nga shim khyawa ya kane ban ngan sekendu ba yo vice chancellor lana deh pot nihu lana kinu ki director ne ki ba penyanyi kini ki NIT lana kini ba kat bala phide bentung ba ki trash nong try muluk lana ki nong Meghalaya mde gitu be wan menin mancis ngiang ne apo ka jela jemi handai ki trash nong try muluk bat ki nong Meghalaya ki bala permanent nang ne phide ben yo deban ailat ya ki ben yo kam yo jam hapo kini ki bun kini ki office badan hapo ka jela jungi khantam hapo ka store jungi kata de ko wei banga shimkhya na manga tip hoi nimla panong ba lese tangga kam sarkar larangi ni thung de gi jungi mor kha kini yo kam namang tip ka kam sarkar le ka kaduna ni don kamro ban pensilori ki bre ki angka entrepreneurship tamut phiap ailat kini ki bre badan ki ideas jungi bakin thau ki lat ki lanti ban seng ya ka kam jungki seng ya ka business jungki ni don kaman ay ki ka bisa lese ka kerja seed money mo ki ong ki lawan senang ya ka startup kuno ka business bagi ko ban le lada ki don ka ideas jungki ki don ka jimu ju perkat jungki ko biang ki la ban thau ki kam ki jam ki babon jai lada ka urlong gum ta pade kan ai kamru ye ki wei tamot nde ba ni namar pi ni susoba bun sen la ngi long sa kum gi bawat kam ka jinjar ha ini bengin pendap narong sedok ni hap long ro ki ba nong ai kam tabon la ngi seng ya ka business ki beret ni don ki startup ni don kam ka jingker shan yang ka sarkar don kam ka jing skor ngapan ya kan ne namar ni don kam ki job generators ko mangiong ki employment generators ki don kam ban generate ka employment kat badang mi let's say ninang yo kam dang yo kam shisho khana sama jongi kata de kawai ka kamat ka bakong sa ne banga shim hagane ka jing ya khunjonga hagane ka election sakawai pat ka kamat ka badan ka mahangi i ba bun sin i ka roi ka par ka wan hak ka jing duna ka roi ka par ka de kam de bangim don bisa bun sin i layat mentala arsan po arsnem i layat ka bisa jom na lima ka MDC scheme lane ka MLA scheme lane ka MP local area development scheme kapisa kamde ka beduna let's say ka laban de let's say lade MLA let's say ngamte arklor ne shiklor ne lade MP let's say sanklur system kamde kapisa ka ba ka beduna lanang ipen don kam hok ega kapisa bayo sanklur kum ka MP scheme kamde ka beduna hoi lanang imut tang ban thap ya ka pipsa hapla la jom tetapi ai degi pho kuluru kan nomda ni iba kat padang nyat kapor ki nongmi khmat jongi kat padang nyat kapor hapo sansnem ka SS jongi ke laki sanspa sha lane 6000 sha hato ka jingkli kamwan ke kata ka skim batailam ini batailam yenga batailam yo ba haka skim ayup invest ke kata ka mutual fund of invest
ba hapok san senem ka spa jong pi ka kiu kata-kata nama ngitip ka salary ka tulop jong MDC kat no ngitip ka tulop jong MLA kat no ngitip ka tulop jong MP kat no hanrai larang ngipet pada ka jing kiu jong ki spa ki phong jong ki building jong ki sha police baja sha keleng ka sorbat ba sha sor pinyu i ba dap degi yeng ki sem jong ki nomi khmat hato ka don London hato ka pisa bangi de benyo banwara ka roy ka par na lagi pa ba iman kala sha divert seno nama dewi mlong ta ka stage jongi ka barret mantala sanpho arsnem ngila de bende ka state ka bala develop hanrei kam urlong ta namar ka pisa jongi iman la sha pendan kam bakla be haki ibre bangin asanya haki ibre bingin la jet yakiban warna kata ka roy kapar hamman ki jaga kam tam habanga ya keren ya ka roy kapar nga kam sosi haki thain nong kendong to ngi hasor man kham shirkom ha kiding juna ki bon hanir ki dan hanre haki thain nong kendong ladangi ya ong bo salansar ngi deban ya kiyo habang ya keren bangi don kam kiyo salansar kumnong in kiyo haba unong kendong papli umyola ka jing duna life project kasurak kambiang kalait kambiang internet lese kalait kawan ngimte ke school jongi kimbiang lada ngim penbiang iki nong kendong jongi lada ngim penbiang iki ni ki cakak bahap khapo jongi kumnongin khmi lanti bakin kiu nama lada kim kiu lada ngim don hang ne ki don hang ne lada ngim rai ki sajarong ngim ai kata ka level playing field kumno kini akun pramangi kumno ini akun berkoi ka partai lene berkoi ka India mla takada mindon kam habang ngaong bangin sedang ya ka roy ka par ngaongin sedang do na try do ngira ya kini ki paduna ki ong the most downtrodden kumangi ong aktin pareng ngin ra ki ngin warna ka development shaki ning kong kumbak seong borobor the last man in the queue ngin ai la chayota ban queue kini baladon lupa khamat lai dangi ai suki skirum lele takada ka jing thu jonga kam de bangan lana pi don ka jing shania hanga lane pila je denga kumu u MP jong pi ngan tray ya kata ngan sedang baik ke development neki nong kendang namar nga next kamba kumbala ang gandhi ka jingim jongi kum ka ri lane kum ki jela ka jingim jongi ka don hajakan nong kendang tamol lada ka nong kendang kam yo ka roy ka par ka bha jongi hakne ka imlang salang tamun ngim la ban ki kum kari haba ha center ki ong ikwa ka develop India ka numwan lada ngim dan ka develop Meghalaya hakne ka senjama menta ngala raikut ba ngin try how news nem arjar of sound na bata ban wara kata ka develop Meghalaya this will be a new Meghalaya kan David ka Meghalaya ka thamai haka Meghalaya ba thamai yo nong kundang ningkong ngin ailat ban kiu suki let's say sans name suppose name khas sans name namar pi barbor ngi pen kan badang ya kapor munsha ni haki jeburi jongile ningjudon kita ki baduk niong ningjudon tau BPL hadin yo semua mentale kadang ya kapor jisai BPL munsha ilong kan ne kadang ya kapor idang yarang ya hajaka bo undo no BPL dang yar kamur ubaduk udang duk shesho ubar reuspa kat badang yaat kapor kata deka ka jing shisha jong kani ka jingim jongi mentah hapo kani ka jela kat chabangi phai ni suthu ba bapli baduk umlale usus ngap baik boloi bapli nomi khmat uwan upan beje ki sanspa tingka shi haja tingka let's say ai gi kidnap ai gi pressure cooker ai kat ba ai Marsen job kila jaklep saus nam siteng kin 1 million ngamong berhait hari kham da habangi pet sikin nong kadal dan ka roy kapar namar habangi pet ka scheme family scheme hapa North Shillong lane South Shillong lane East lane West but kitu kiwi constitution ki yo markat jo bon sen yang habang yo markat jo balai ka development kamuan ka jo hey kalit ka pisa jongi hato omdei ka basisya wa ka pisa jongi kalit hakapla jong nur jong no ngim don hak pai ba hap suthu kata ni nga borobor nga sejong kata ni hap suthu bangi hap kli ki nomi khma jongi ba she ka hok jonga she ka banta jonga jong ka development
ngad JDP kumu MDC lene MLA lene MP ban wanra ban ay nga ka hok jonga ka development bang de benyo harai ngam yo to batay nga nong mi khmat ba i balai ngam yo ka bha jonga hakane ka roi ka pa kata de ka wai ngani ka ngam ong tai ki we yala dir nga bo hajo takada nga borbor nga lada u MDC u MLA lene MP Sidam layo lada trai don hok shi ban wan haki pai ba ban ong jet beng asese phi kum ki pai ba ngi kum ki pai ba ngi bu ai ki skandang ni ong to ni la ai la de phi sin ni la ai la de phi arsin da ai la de phi license phim long phim la ban ra ka roi ka par la de ka por bangin jet no do we hakani ka kan ting ala ban ong phi na mar ni la yo UMP wala long lai dam hanre ngasusi ban ong ba ngam yu i kata ka development kan lese nagi pai ba ki yo i kata ka development ngam tep hanai nga ko muno hikai po school ba ngam yu i kata ka development hei kadan ngam kan mau kono ka bata ba yu i hapo kot khobor ba la le ka kam ka ba he UMP jongi ngam yu sngo ngam yu i ngala ban bakla ngam tep hanai haba ngam yu i ngam nga ong bai ka roi ka par kam dan la de ka por bengin bujlino hakani ka kantile pai ba was ngan keren ka dabashai ni bon ki option upai ba ula ban jit yono man WhatsApp pen be da kanu ka jingya keren hanrai pet umano bala ban long UMP jongphi UMP u ban dan rangkat bat phi UMP ban wanra ka lawe ka batmai UMP ban bara ya ka surjung pi shaka parliament jong ka India but UMP ban wara ya kata ka development hoi kini gimat bangala batai mde berkhoi kapa namari loi i bang ka roi ka par kam don tamun ni ong ka dan bai ka jing bam sap corruption kan kadai ka bajure hapo ka jela jogi takada la da pi page hapo website jonga haka mission bat ka vision jonga bangala bo ngada adopt yaka zero tolerance policy on corruption and corrupt practices. Tamun ka bamsap ka habdu lade sitingkane artikane spotikane silakne spolakne siklur ni hapendo ya kene kam bamsap. Namar nga next kembal lada ngi laban pendo ya kajing bamsap ka roy ka pa ka pisang ka bon menpendan kam namanta kajing bha jong ki ba nabanta ban snagi serok ki ba nawar niwi sna serok berben kadu popor slop mulumala ya tangkap baik lese ke surok kalapra hatu haba pila sna estimate di kiklur pila yo pisa de kiklur da ka pisa jongi pat ba amde ka pisa jongno ka public money kamde ka pisa jongno ka de ka pisa bala siu taxpayer khamtam ki bre bala se da ka pla la jong ki la ya ka sarkar pedeng ka ai beng yangi ban penangkam mat ka sarkar jalaru kat bakami naka resources jong ka kala penangkam handai ka pisa kamde ka pisa jong regimen kadai ka public money ngim don hok kum ki pai ba kum ki nong mi khmat man penangkam bakla kani ka pisa ka wan limba ka MDC scheme la ne ke MLA scheme la ne ke MP scheme kamde ka pisa ba pin lethe jakaya la de la relation ying dakawai ya kata pidep suto pai ban ngala de pong namar nga habanga yeng hakane ka kenti nga khan yeng kumu kertong bamdan kam nanjam lane nga pa ban kamai pisah na limba ka politics nga de no hikai bapura ka tulop janga rekat bat ka tulop jong MP ngamdan kam bantu ngamdan kam banthak na mga de no hikai lada nga thok la chai singa wan phai po classroom la pana po ki classroom jungi hapo ki class jungi kumno ngan phai si khna jungi kumno ngan face gi kumno ngan krene ki la ki ong ne sarte ukran hanre nanre de ubam pisa ubam club ubam sap sha palat ngam not ban le kupta takada nga pensai kadar bangala de adopt ka zero tolerance policy on corruption and corrupt practices boleh nga corrupt practices nawa ladangim object lanengim persya ya kajing bamsap kiweru ngala don bantalang harta ka corrupt practice takadaw ka corruption kam ong tange ka bamsap ka ong ru ya ka corrupt practices tamud lanang akwa ban thungkam thungjam da ka ching bam bisa lanang atip uteu breu shin pisa ban thungkam yeno lanang ngap jarjar kata de ka banga don bantalang harta ka corrupt practice ai nga kalat ba ban bentre kam ya ka zero tolerance policy ka corruption and corrupt practices pinyo i ka jala jungi kan kiu ngamong sisngi kan kiu
umdan bala banong cisngi kan kiu kan jala jungi hanrai suki pinyu I namar ladangila tablut ki thleu nabayat ka ki kapisa jungi ladangi ni dalu dia ka pisa kan don be shijaka lada don ka pisa shijaka ni yo ban le light project ki kam ban phagi surok jungi ban biang yangi ka street light ban biang yangi ki school ban biang yangi ki hospital light project ki kam ki yo ki skill development ki ne yo ki pai ba jungi nin yo ai khna ban yo adigi nahi ka ki come to bit show bo ki classroom nama fi haba ngam ka education ngam onge tangka education man dan tangka ban ban ka shuki haka jumpa manta haba ngam ngakwa barra ka education ngadon kam da ka smart classroom tamut pi habdan ka daga audio visual classroom ka smart classroom badan bat ka internet ka internet ka computer bat ka internet high speed internet bat ka power backup ngidon kam namar yo khna jongi nimla ban nung ai lat bo un yo ka jing hikai bo biang kum ka juk menta ngindon kam ki smart classroom jongi ladangi pendon kam baklai ka pisa jongi pai ba ka pisa kenlang kan bon mengiyo pansna ikita ki smart classroom jongi kata de kawai kamat kaba mat ka kaba sakawai kamat bade hasak mat ro bangasim ro kadega jing itu ega ktin khasi hapo ka shik schedule janga constitution hoy kani kamde re ka issue jonga kani ka issue wala sim ro ka de ka khasi author society ka kas but kiwi sang but ki parti ru ki lasim ma ngin don kam bandawan ka sarkar pedang ba pidon kam ban itho ya kani ya ka kten khasi hapo ka schedule kumbalong kiwi ki kten ma philai tho pidon kam namar haba ka ya ka bodo philai tho dan kaman itho ya ka kten jungiru namar ka kten jungiru kani ka kten ka ba ruspa ka literature ka la biang nila thola tar la suthu bala bon ki scholar bala puli ya kini la tho ki kot ki balai phujai tamur ka kten jungi ka ruspa nimla banong ba nim don peta ka jingi tho lingba ka habo ka schedule jungi ka ba hak ka ba kongsan kamat sakwai ka banga ko ban banang ne kai deru ya ka maryang jungi namar fi habangi kren ka development ni habdon ka balance bat ka meramo ni habdon ka balance bat ka saudong saukun ka ecosystem mangiong ka environment mangiong indon kam namar development kren da suthu ya ka benda ya ka environment jungi benda ya ka jinglong jingman juga caka ki puta ki klau jungi larang nimdon kata ka balance hapden ka development bat ka jingya da ya gini ki klau ya gini ki bangi don la ki telong bangi don ni don kamben don ka balance hak madu mangasim ba ka ni don kamben da bha ya gini ki telong jungi namar pai ba ngimte mantangi nang yo lesing ngimte arts nem license nem sports nem khatsans nem hadin ni kan salong kumno ni don kamben da ya gini telong namar ninget deki telong dan neki doi wa la neki wa ki baren ki ya limba bon telegishno ka kambangin le banti hajan jong kawa don kamban husiar ba kanum yap kawa namang itep ladangi pentuj be diki khendo haka wa sapoi ka por ni ipet lecha tengar ngilai I ka menta kam khoishu ka shulong be rong khendo namar la bon ka jing ti yo siap la piti siti diki post nem menta la poi syaka tangki khendo apa poi hagi khendo ka sela sedang tuit kala sedang jimut ko ni don ka mandon ka water policy ngangan ban ya kane hawat kumno ngin thawe kata ka water policy lene le se kumno mangin warra ya kata water policy nganget skem ka state government no kadang persang ban warra kata ka water policy namangi don kam hawan ra nawar ka kawa ka de ka gift kiyong palaay ka meramo ini laay ka maryang ini ngidon kamban sumar suhere ka ngidon kamban penimpen sae ka tang yaki pateng bamenta hanai gi pateng banwan bagin yo ya ka di bam num don kuno ka jing kerdo ngadon kam ban ya kata banginon hoy habangi phai sha kene ka jing le jing kai ka tourism ma ko mgan ma ka de ka we ka ladon ai kam ai jam yangi bat ki ka tourism ka kiyo hakini kisnem ban balale handai gi don kamban wara mata ka eco tourism tamut ka tourism bangi don ka balance bat ka nature bat ka jinglong ka kamar yang jungi tamut
ngim don kam ban pen khi thane ki ni pen bhai ki mulu mala mamangi step ni bon gini ki track bangi senden ni don gini ki double decker bridge bangi ong dan ki single bridge ki living road bridge bangi don kadai ka jing ruspa jong ka ri jongi bangi bun tiligum gini don dari pihak segi than syatan dauki lan ni pila sini syatan sora hiar kham situ sharum sa ha nongriat ter pinui kini ki jingking jongi ki badan ki living road bridge jongi hot ni don kam banwara ya ka ecotourism kamot ba nin habangin le chatu nilet ban stunat bandon hang tu klem da pan khi than ya ka ki deng ki se ki badan lan ki ki telong ki badan ni le ban pham mulu mala tang ban sup ini ban yak ban ye handrai nginum pen khi than namar ni don kam ban penne pen sa ka kuma kalong namar larapi pen khi than pituk lar than ya ka pinyu iba kan wara ka jing sneu ye ki telong kan wara ya ka jing sneu ya ka jing mang jem ha ka so kiwe gi mat ba don akmat ki balong ki kamlong ki bakong san handrai nimla ban rai kerki kadai ka railways kadai ka we ka ILP na ta ka jing kene khapot mat ka Assam kine kilai ki issues ki ba midon kam ban kham husiar khindian namar hoy nimla ban apsa midon kam ban wat kilat kilenti kumno ban le handai kat bangi le ningkong ni hapar khat kumno ban da shwaya le nganum ko aban bon kiten than namar sadan ka por ngan batai bani kumno ngi le are kine ki long ki sensitive issues jungi namar ki babon balang hi ki don ka jing sngo lane lese ka don ka jing long artin ni don kamban perkhat sani ha kumno ngin ya chakmat habang ya leben solve gini ki problem jungi khamtam ka interstate boundary bat ka Assam kaba khadu ya bamanta ngakwa ban ong ba hakne ga ganti nga ying kumu kertong simen ban long ka sur jong ki khna samla jong ka jalla magila khamtam hapo khasi hills jante hills batari boy district bolot nyautri ki district bagi don hapo kini ki thanjungi ngakwa ban long ba ki khna samla kin aya ka jing shania hanga kin syame nga kumu hanben lene kumu ukni bala benda ya ka hok jengki ban warra nama khamtam ki khna samla phi ka jalla jungi ka dika jalla ka badang samla bun ki khna samla ki don hapo lese ka arpusan snem bar kalai pusan snem tapi pej ki bon ba ki jing dawa jung ki ru bon ba nama habu ki dang pule ki tip ki don ka jin thrang ba la shala de pule ya ka degree jung ki undergraduate postgraduate ki de ban yok kam hanre bun singi ka jing kerdo kam ka ba kabal ashar khai shoba pala namar ngimdon ki company ke babiang ne ngimdon ka pharmaceutical industries ngimdon ka food processing industries ka babiang paitang hasikim ka jinglong riat jong ka sikim khamjur banyangi hanrai don digi pratam ki multinational pharmaceutical company ki sipla ter ki basna dawai ki don hanrai hapo jela jong ini kawai ro ngimdon ke kada iman ngidon ka jing bakla ka jing thau policy mangimla ban khring ya kini ki multinational company basna dawai namar kato de ka wei ka lat ban yo kam de tang yi kitu ki bawat kam hapo kini ki bala de pentebit ya de ban sina ban train bala de train ha ka pharmaceutical industry handai dara don kuma pilai shino ru lana don kono ka ki industries kum gini ki company kum gini ki baret mde ki company behangim kwa ki company beh namar ngimla haka jinglong ki jaka lom jungi kimla ban bo ki company beh arre ki pharmaceuticals ki food processing industries ki la ban dan hanrai ni dan kampan warra ita ki company hanne kumnong in le ke ka jingbu jing perkhat ni dan kampan perkhat thma ngimla ban sadin perlok ngimla ban sadin ngimla ban ong menta ngan ap sasan snem ngila ya kumta san snem lapoi saka san po ar snem nila debyo ka state ka bapura ngin apsa kadno pa ba ngin apsa san po snem ngin apsa sispa snem begin wanra kata ka jingkala bangin ong to mentang ila long ka state ka bala develop ka meghalaya ka bala
develop la wan ka roi ka parsisha bar ha gi thai nong konong ki la yo ki ede benyo ka hok jong gi de benyo namar ka jing thumu jonga ba lada pi aila denga mentre lada pi je denga kum u mp jong pi ngan tre met bat men sim na mata jong pi hapo let's say son's name spouse name khatson's name ngin yo ki shnong jongi hapo ki nong konong kim berlong ki shnong ba pura undon kame e na bar ki long self sufficient yong self reliant ki yong habong yong ni kwa ka kari jongi ka India jongi kan long ka self reliant economic ka kumba ong ka kari ka develop kari kamla ban develop lada ka jella Meghalaya kam develop ya kata ngam pan biang sa sisen perlok haba phi let have vote kan mau ya kata ba phi don kam ban pha uwe tang uwe MP pha ubreu bala ban wara kata ka jingkela hapo ka jella jongi umde bangin up non porsi ban up di badan por ban up ngala up sasan snem spouse nem khasan sen ngala up hane ngala up bro si kata ngi kam don ka jingkela la de ka por bangin hermadan lada pi I kumba ibin enga bangla ban long u MP jongpi ngala ban pensawa ya kasul jongpi hapo ka parlimen ngala ban wara kata ka jing terang jongpi ban perlu long ya kata ka jing terang jongpi ba pi smoke ba kata ka development ni la ban ka don diki mission bat ka vision jonga lada pi kwa ban don ketilang ban tre kata ka mission ngan kerpat ya pi ban ai ka ketika mon ketika diang jongpi hanga papin je denga kumu kertong simet u candidate bolong independent candidate but pin ai la denga bangan syakri api ngai denga pai ba kani ga de jingkular jong no hikai umde je ka jingkular jong ngamde u politician ngam paju yeng election hane ngai ai api ka jingkular jong no hikai kumu no hikai ngai api kane ga jingkular lada pi je denga pinum babe namar ngamde u breu ba chongklikti ngamla lana ngamla ban syakri piakar kombabiang nang la bangan one time nang syong hanya ka prajanga bansuk ngam don kam ban bon ktine tang ni kita kiten perlok ya mentang sange shwa haki por ban wan nganang batai syu ke engan le hare ngan kalpat epi ban lech ka website jonga www.lakhonkema.com pet ke ka jing thmu jonga batai ro dada pidon kam ban kada adon lo hantu ka Instagram ka Twitter ka Facebook ka YouTube channel jonga ka adon lo tu da pikwa ban ye merging bot ban nga pikwa ban ai jing bot nga ai hantu ka WhatsApp number jonga ka adon tu ka email jonga adon tu lingba kono ka kor social media kor computer ne kor social media da pikwa ban contact nga hoy nga kumu kertong simet ngamla ban poi man ki shino handai ngan persang ban poi kat bangala hanre la dapi semua kumba don kamban wan hak snong jopi haka kam kong san eben wan haka snong jopi shu ai nga tang ka wai ka message la dapi ko adi gini giwe ru ha tang na ka WhatsApp nga message bang ade na kata ta ka snong na kwa ba pin wan ngan le chata ning kong eng le chata bania keren ba ki pai ba ban so tho ke ka jing ang no joki lingba kane ka election ke jing thangrang joki ba de ki bon snem kadang sa be kum to ki pat long kata ka jing steng joki ka pat long kata ka jing kwa jungki benwara kata ka roi kapar ha kata ka nong rim pai ba na yeng kumu kertong simet nga profesor Lakhonkema ya ba menta ngan sange chang ne kubli sibot sia jano